jing play nak shi thi shi ki Hebrew kala nong ba shi pho gat khat ka baning kong ha ba shi pho mar ka an ka don tang ya ka serngeu jong ki ki baha ban sawan ha ka jaka jong ka dur tan rai jong ki ni ki jing shisha kamla dalai da ki ju ki jing kinya bala tarwal en ter tight man la ka senang ban penjanai ki ju ki bawan ban mani lam da kamta hato anom dala sange ban tarwa ya ki ada ya ki nong mani blai la pen khoj phar shi sin kinom dan jing tep ai shu ya ka pom an rai hakini ki jing kinya ka don ki jing pen kan mau shaphang ka pop man la ka snam namar kamla satya ban long bak kasnam ki masi kartong bat ki blang kan wengno ya ki pom dei nakane ka daw habau kres lawan syakane ka perthai uong ya ka jing kinya ba ki jing terwa mem shem lamon rai malapan kre ka met na ka banta jonga ya ki jing ai ngo thang bat ki jing kinya sai pop mem shem la sumba te ngala ong khmi ngalawan banle ka mon jong me ko blai kumbala tho shaphang jonga ha kitam hau ong haneng mem shem lamon lamne subhai ki jing kinya bat ki jing terwa ki jing ai ngo thang bat ki jing kinya sai pom ya kini ki jing terwa kat kum ka an nang capat ul ong khmi ngalawan banle ka mon jong me wengno ya ka baning kong khnang ban seng ya ka bahar bada ka ka mon lapen khoi ingi da ka jing kinya ka met Jesus Christ tang shi sien bat shi junom ka ktien jong utrai ka sam ba sau pho hakmi ngalawan ko trai banle ka mon jong me ngala am eu trai bat ula dem shanga li sneu ka jing parta junga labu ka jing roi ba thamai ki shinto junga ka jing ro eu blai jungi hakmi ngalawan ko trai banle ka mon jong me mem subha ka jing kinya bat ki jing terwa aingu henry ha ka skor ka bakloi ban snap mem champagne ki jing kinya thang bat u jing kinya tengala ong hakmi ngalawan ko trai banle ka mon jong me ya ka hok jong me ngalapan bana ha ka dorbar ba bakraw ngam syam lak bom ya la kirmiang shintur metip ya kata ko trai akmi ngalawan ko trai banle ka mon jong me ya ka jing yarap bapen im jong me ngam syam la set hapo dono jonga shaphang ka jing bat jutang mat ka jing pen im jong me ngalapan bana ngam syam buri ka jing e bisen e jong me bat ka jing bat jutang jong me hak dorbar ba bakraw hakmi ngalawan ko trai banle ka mon jong me kajing pulina gospel bakhoi kat kum Markus kalenong balai ker khot lai phuai hadu balai pusan kakami ki hinmen ki parau Jisu ki lawan pat kat ba ki dang yeng habar ka yeng ki laphak khot yu pat ba olai shong tawer yu bat ki le thu ha u kakami jong me bat ki hinmen ki para jong me ki don habar pat ki don kam yami Henry ula jubab manu ka kami jonga bat kin men ki para jonga lapek ikita ki basyong tawer u bat ula ong kine kilong ka kami jonga bat kin men ki para jonga jar bale e ka mon blai ulong para bat ka para jonga bat ka kami jonga ka gospel jong trai